Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ha Kawei ka jingja ka basngaw shirkay. Lalap ye Khyllung i bala Shah atep im ha Kawei ka Jaka. Ha kadurki bala sapriang layo i bala say ye ini Khyllung da ukana skul ringkat bat ki wei bat ki badon lang kala sapriang ha ki rinsan social media. Haba kila say ye ini Khyllung lalap ba idang im. Haduk ba penmi ya kani ke khubor ompat tip kani ka jingja ka ja menu. Katkum ki khubor balayo lum Daya thu bakani ke jingja klaja ha Kawei ni ki Jaka Hariboy district. Mes.